kublai pi barok ngapling snop hai pi chigani ke YouTube channel ke jonga te hakani ke video ngan batai pi chapang ke jingmut jang ke public administration bat ki jinglong jingman jongka public administration kadai ketnat jong ke political science public administration ke kentup artli ki kenten public but administration ke kenten administration kawan na ke kenten Latin ad administrator ka bomot ban syakri ban pek yaki breu bat ban penyak yaki kam ke kenten public part kamot ke sarkar kumta public administration kamot barok kitoki kam ki beletrei de ke sarkar lane de ke jela lane barok ki kam ki beletrei de ki nongtrei sarkar jang barok kiri to mentang ini pek ya kijing batai jong ki political scientist ki bakato kanne syapang kajingmut jong ke public administration katkum u LD White public administration ke kentup ya barok kitu kijing trekam ki badan kijing temu ban pendep lane ban pentrekam ya ki ain jong ke sarkar katkum u Luther Gulick public administration kadai kita kajing start ban penyak yaki kam ki badan kajing yadai bat ke sarkar bat kumta ke yadai bat ketenat jong kidongkit kam ha kaba yaki kam jong ke sarkar la pentrei barok wat la dakidon kijing ha kajing yadai bat ketenat ke bathau yaki ain bat ketenat ke babishar yaki ain ketenat ke bathau yaki ain ke kentup ya ke parlimen legislative assembly bat ketenat ke babishar ki ain ke kentup ya ki supreme court bat high court bat kum joro ya ki district court katkum Woodrow Wilson public administration kajing kadai kajing pentrai kam ya ki ain da ke babania bat da ke baya ironti kono kajing pentrai kam lane kejing pendan kam ki ain hakano kono ke department kadai ke kam jongka administration katku Gorson bat Harris public administration kadai kata ke benta ke batrei ke kam jong sarkar public administration kadai kalat kelenti ke bayarap ya ke sarkar ban pendep ya kejing temu jongka lane ban punyo ya kejing temu jongka te mentang ini apa ya kijinglong jingman jong ke public administration dan artli kijing batai syapang kijinglong jingman jong ke public administration kini kilong ke banengkong integral view bat ke baar managerial view ke integral view ke batai kelum ya barok kijat kam nado kinong trei ki berit hado kinong trei ki bah klido katkum ka managerial view pat kabatai tang yaki nongkit kam ki balong kum ki manager lane ki kledo jong kano ka organization lane kano ka office sarkar lane ki manager jong kino ki company katkum ga integral view ka public administration ka kentup ya barok ki jajkam manual clerical work managerial work bat kiwei de kibalale ban pendep ya kijing temu jong ko organization company lane kijing temu jong ki government department manual work kamut ki kam balatrei de government kum ke bara ki kot ke bakhang ki gate ki ba repair bat ki basna ki office sarkar ki office jong kino ki organization ki ba pendan kam de ki kti ban trei ki ne am da kamachin lane computer ki kam clerical part kamut ki kam office work kum ke bajubab ki phone call ke penbek bat pendap ki kot kisla ke type ki documents ke basna ki appointment letters bat ban bo record ibarok ki jatkam ki balale di ki bor computer lane bor machine managerial work part kamut ki kam penyai de ki manager ki head ki kledo jong ke office kum ki kam planning decision making lane bansna ye kirai pat kum ta ter
Katkum ke integral view baro ki jaikam ki batray da kinong tray sarkar nado kinong tray ki barit nado na try hado kinong tray ki bahkli do nado ki chokidar ki bakhang bat ki baplay ki office nado ki pian ki basam ki city shado ki kledo jong kari bat ke sarkar kum u president bat u prime minister baro kini ki kentup ka public administration u Henry Fayel bat u LD White kidai ki bakersyan ya kane ka jigmut jangka integral view kumta ni sngoto ba ka public administration katkum ka integral view ka ong ba ka public administration ka kentup ya baro kinong tray nado ki batray ki post ki barit hado ki babat ki post ki bahakli do baro kini ki kentup ya ka public administration ka kentup ya baro kini om tangki manager katkum ga integral view ka public administration ka kentup ya baro ki jatkam nado ki kam manual clerical ki kam manager ki balale ban pendep ya ki jingtemu jang ka organization lane ki jingtemu jang ki office sarkar lane ki jingtemu jang ki companies ki kam manual ka kentup ya ki kam batray de ka bormet lane de ka bor jang ki kti kum ka balai ra ya ki tiar kitar ki kot kisla na ka wei ka office sha ka wei pat ki kam ban play bat ban khang ya ki office sarkar ki kam ban repair bat ban shna ya ki yeng bat ki office sarkar ki kam clerical part kamot ki kam office work kum ka bajubab ki phone call panbait bat pandap ki kot kisla typing documents shna ki appointment letters bat ban bo record ya baro ki jatkam ki balale da ka jingerap jong ki bor computer lane ki bor machine ki kam managerial part kamot ki kam bapanya ya ki manager ki head ki kledo jong ka office kum ki kam planning decision making lane ban shna ki rai bat ban ai hukum bat kum ta terter katkum ke integral view baro ki kam ki balatray da kinong tray sarkar nado ki post ki barit hado ki post ki ba haklido nado ki kam ki ba natray hado ki kam ki ba haklido nado ki chokidar ki ba play bat ki ba khang ya ki office sarkar nado ki pion ki ba yarap ki saheb ban ai ya kono ke jingdan kam jongki nado ki postman ki balik sam city keleng shado ki kledo jangkari bat ki kledo jang ka sarkar kum u president bat u prime minister baro kini ki kentup hapo jang ka public administration kum tang isnu thoba ka public administration ka kentup ya baro kinong tray sarkar nado kinong tray ki babat ki post ki barit hado kinong tray ki babat ki post ki bahakle do u Henry Fayel bat u LD White kidai kinong kersyan ya kane kejing batai jong ke integral view kejing long jingman ka baar jong ka public administration katkum kejing batai jong ka managerial view ki long kumne katkum kejing batai jong ka managerial view ka public administration ka kentup tangi ka kam jong ki manager tangi ka kam jong ki bahakle do lane ka kam jong ki head ki ba planning organizing commanding coordinating but controlling ka kam jong ki manager ka kam jong ki head kadai ban shnai ki plan na ka banta ka jingjob jong ka organization ban penya ya ki kam organizing ban ai ki hukum commanding bat ban peniteli ya ka jingtrai kam jong baro ki department coordinating katkum ga managerial view ka new ya ka administration kum ka kam ka bala pendep da ki wepat ki nong tray ki bahapo jong ki manager om ki kam ki bala tray de ki manager katkum ka managerial view ka kam jong ki manager kadai tangban penya ya ki kam tangban ai ki hukum ya ki nong tray hanrei ban pendep ya ka kam kadai ka kam ram
jang ki nong trei ki bahapo jang ki manager. Uluthar Gulick, Herbert Simon, Smithbot, and Thompson kidai ki nong kersian ya kan managerial view. Ka managerial view kan nam kan thup ya ki kam ki bomdei jang ki manager kum ki kam manual clerical but ki technical activities. Kumta ngisngo tho ba kat kum ka managerial view ka ong ba ka public administration ka kan thup tang ye ka kam jang ki manager tang ye ka kam jang ki ba hakhre do kum president, prime minister, chief minister, governor, deputy commissioner but ki pat ki head. Ha ka jingpun kot ngala ban ong ba ka public administration ka kentup ya borok ki jaikam nado ki kam jang ki manager but shado ki kam jang ki bomdei ki manager ro borok ar kini ki nong tray ki haban ya tray lang na ka banta ka jingjob jang ka organization companies lane ka jingjob jang ki tenat sarkar ki bapher da kini ki jingbatai ki balangkot ngangai ba pilas ngutho shapang ka jingmut jang ka public administration but ki jinglong jingman jong ka khobli chibon hi ki basngap ya kani ka jingbatai jonga pulai minut ba pinpo shi ka thong ngin skin do pat ha ka wei ka por ha ka jo ka channel